Uei u Jisu? Hato u Jisu u long tang u briew kumba ïalong lang ma phi bad ma nga? Ne u long ei ei pat nalor kane ka jinglong briew? Phim lah ban len ba u dei u briew uba bha. Hynrei hato u dei shisha u briew uba janai, perfect man? Hato u long shisha uba khlem pop, khlem jingpynrem, khlem jingduna? Hooid, ngi ïa tip lut baroh ba u long u nonghikai uba khraw bad u nongïalam uba ki nongbud ki bud ïa u da ka jingïeit bad da ka jingshitrhem naduh 2000 snem bad haduh mynta. U long u nonghikai uba khraw, u long u nongïalam uba khraw. Hynrei hato u da don shisha kata ka bor ban pynkhiah ïa kiba pang, ban pynkhiah ïa kiba matlah, ban pynplie ki shkor jong kiba set kyllut? Hato u don ka bor ban khlieh pat ïa kiba la ïap? Hooid, phi ong, u lah ban leh ïa kine ki kam ba khraw. Hynrei hato u dei shisha u Khun jong U Blei? Hooid, u dei u prophet uba khraw. Hynrei hato u da dei shisha U Blei uba la wan paw ha ka jinglong doh, ha ka jinglong briew? Ka Baibl, kaba long ka ktien ka jong U Blei, ka hikai ïa ngi ba u Jisu um dei tang u briew, u dei u briew uba janai tylli biang, perfect man, uba khlem ka pop, khlem jingthohbria. Ka Baibl ka hikai ba u Jisu um dei tang u nonghikai, um dei tang u nongïalam uba khraw, um dei tang u nongleh kambah uba khraw, um dei tang u prophet. Nalor kine baroh, u Jisu u long U Blei uba dap pura. Ha ka ktien phareng ki ong, Jesus was fully divine. Hooid, u long briew kum ma phi kum ma nga, u mad ïa ka thngan, ïa ka sliang, ïa ka sngewbha, ka sngewsih, ïa ka shit, ïa ka khriat. Hynrei nalor kane ka jinglong briew, u Jisu u long U Blei uba dap pura. Kumba U Blei U Kpa u long U Blei, u Jisu ruh u long U Blei. Kumba U Mynsiem Bakhuid u long U Blei, kumjuh u Jisu ruh u long U Blei. Namar kata, kam biang tang ba ngin khot ïa u Jisu u Khun jong U Blei, ngi dei ban poi sha ka jingsngewthuh bad ka jingshem mynsiem ba ngin khot ïa u U Blei u Khun. Ym dei tang u Khun jong U Blei, hynrei U Blei u Khun. Ym dei tang the Son of God, hynrei ngi dei ban poi sha ka jingsngewthuh bad ka jingngeit ban ong God the Son. Ngin khmih ha kane ka por ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, balei ba ngi khot ïa u Jisu U Blei u Khun, bad kumno ba u kup ïa ka jinglong Blei kaba dap pura. Kaba nyngkong, ka Testament kaba rim ka la ïathuh lypa ba u Messaïah un long U Blei. Isaïah 9 lynnong, ka dkhot kaba 6 bad 7:14. Um dei tang uba na U Blei, u prophet u dei uba na U Blei, lane tang uba la pynsleh da U Mynsiem U Blei, uba la pynsleh u dei u Masa, Messaïah, Khristos, u Khrist uba la sleh. Hynrei un long hi U Blei uban sa wan sha kane ka pyrthei. Namar ha ngi la kha ïa u khun, la ai ïa u khun ha ngi. Te ka jingsynshar kan long halor ka tyrpeng jong u, bad yn khot ïa ka kyrteng jong u, U Baphylla, U Nongsylla, U Blei Bakhraw-bor, U Kpa Bymjukut, U Syiem ka Jingsuk. Ha ka Baibl phareng, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ka Common Language Version, kane ka Baibl thymmai kaba dang shu mih shen, ka thoh kumne, ïa i khunlung la kha ha ngi, ïa u khun la ai ha ngi. Kynmaw ba ïa u khun ym shym kha, la kha ïa i khunlung, hynrei ïa u khun te la ai ha ngi. Kata ka paw shai ha kane ka Common Language Version jong ka Baibl Khasi. Bad ngi pule shuh shuh, yn khot ïa u, U Nongsyllok Baphylla, U Blei Bakhraw-bor, U Kpa Bymjukut, U Syiem ka Jingsuk. Kine ki long ki titles lane ki kyrdan lane ki jingkhot burom kiba u Jisu uba long Messaïah u kup. Nangta 7:14 na ka kitab Isaïah, namar kata U Trai hi un ai ka dak ïa phi, ha khmih ka teisotti kan pun khun, kan kha ruh ïa u khun, yn khot ruh ïa ka kyrteng jong u Immanuel. La ïathuh lypa 700 snem shuwa ka jingkha jong uta u Messaïah ba yn kha ïa u na ka theisotti. Bad ka Gospel u Mathaios 1:23 ka sot na ka kitab u Isaïah bad la thoh kumne, ha khmih kata ka theisotti kan pun khun, kan kha ruh ïa u khun, bad kin ïa khot ïa ka kyrteng jong u, U Immanuel, kaba long haba la batai, U Blei lem bad ngi. U Blei uba dap pura ïa ka bneng, U Blei uba la thaw ïa ka jingpynlong baroh, u la wan ban long bad ngi, U Immanuel. Kaba ar, u Jisu u kam ba u don ha bneng naduh bymjukut, bad phin sa ïohi ki dkhot ha ka screen ka jong phi. Ïoannis 6:62, Kumno te lada phin ïohi ïa uta u Khun u briew ba u leit kiew sha kaba u la ju don mynshuwa? U Jisu u kren hangne ban ïathuh ba ma u u don ha kawei pat ka jaka ha ka por mynshuwa, bad phin sa ïohi ba un sa kiew sha kata kaba u ju don mynshuwa. 8:23, u la ong te ha ki, phi phi long kiba na tabian na kane ka khyndew, nga uba na jrong. Phi phi long na kane ka pyrthei, nga ngam long na kane ka pyrthei. U Jisu u hikai ba ka jingsdang ka jong u kam dei na kane ka pyrthei, hynrei ka jingdon ka jong u ka long naduh bymjukut. Bad u la wan sha kane ka pyrthei ban long u Khun u briew, u Khun u Blei, u Nongpynim jong ka pyrthei. 16:28, nga la mih noh na uta u Kpa bad nga la wan sha ka pyrthei, pat nga ïehnoh ïa kata ka pyrthei bad ngan leit sha u Kpa. U Jisu u hikai hangne ba kane ka pyrthei ka long tang ka jingïaid lynti ka jong u. U wan na bneng, u ïaid lynti nangne bad u leit biang shatei sha bneng sha u Kpa. 17, ka dkhot kaba 5, u Jisu u duwai, te mynta ko Kpa, to pyndon burom ma me ïa nga lem bad ma lade da kata ka burom kaba nga la don bad me mynshuwa ba ka long ka pyrthei. U Jisu u ong ba nga la don kata ka burom bad me, nga la don kata ka burom Blei lem bad me ko Kpa, mynshuwa ba la long kane ka pyrthei. Kane ka Common Language Version ka ong kumne, ko Pa, to ai ka burom ïa nga ha khmat jong me mynta, kajuh ka burom kaba nga la don lem bad me hashuwa ban pynlong ïa ka pyrthei. Ka mat kaba lai, u Jisu u shim ïa ka iktiar kaba dei tang jong U Blei. U shim ïa ka kyrdan, u shim ïa ka bor, u shim ïa ka burom bad ïa ka iktiar kaba dei hok tang jong U Blei. 3a, u Jisu u shim ïa ka iktiar ban map ïa ki pop. Ngi pule ha ka Gospel u Markos ka lynnong kaba 2, ki dkhot 1 haduh 11, ïa kaba la thoh ha ki Baibl jong ngi, ka jingpynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, nalor kata ka dei ruh ka jingmap ïa ki pop. Ki don artylli ki kambah bakhraw hangto. Ka jingmap ïa ki pop jong uto uba pang ïap shiliang bad ka jingpynkhiah ïa u ba u lah ban ïeng bad ban ïaid. Markos 2 lynnong ka dkhot kaba 5. Bad haba u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, ïa ka jingngeit jong kita kiba la wanrah ïa la u jong u paralok ha khmat jong u Jisu, u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, ko khun, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Kita kiba ïadon hangta ki la ïalyngngoh kumno kumne, haba wan lam ïa une u briew ban pynkhiah, u Jisu u map ïa ki pop jong u, lane u kam ba u map ïa ki pop jong u. Ka dkhot kaba 6, hynrei don kiba na ki nongthoh kiba shong hangta bad kiba ïapyrkhat ha la ki dohnud, balei ba une u kren kaba beiñ Blei kumne? Uei uba lah ban map ïa ki pop hynrei tang U Blei hi? Hangta ki don ki nongthoh, hangta ki don ki Pharisi, bad ki sngap shin da ki shkor ki jong ki lada u Jisu un bakla kyntien, lada u Jisu un bakla kren. Bad ki ong hangne u la bakla kren ba u kam ba u lah ban map ïa ki pop jong une u briew. Bad ki ong uei uba lah ban map ïa ki pop hynrei tang U Blei. Kaba mut ba ki sngewthuh shai kdar ba u Jisu hangne u kam ha lade ïa ka jinglong Blei ban map ïa ki pop jong une u briew uba pang ïap shiliang. Namar kata haba ngi pule kane ka jingïathuhkhana ha u Markos ka lynnong kaba 2, ngi ïohi hangne ba ka jingpynkhiah ka long ka jingpynshisha ïa ka bor ka jong u Jisu ban map ïa ki pop. Ngan ong biang, ka jingpynkhiah ïa uto uba pang ïap shiliang ka long ka jingpynshisha ïa ka bor, ïa ka iktiar ka jong u Jisu ban map ïa ki pop jong ki briew baroh. 3b, u Jisu u shim ïa ka iktiar ban long Trai halor ka Sabaton. Ngin khmih Mathaios 12 lynnong ki dkhot 1 haduh 8. Mynta u Jisu u la leit ha ka sngi Sabaton lyngba ki lyngkha kew, ki synran jong u te ki la thngan bapli. Bad ki la sdang ban kheit sohkew ban bam ruh. Kumba ngi leh ma ngi kein hateng hateng haba ngi ïaid lyngba ka lyngkha kba ngi sngew thngan, ngi kheit iwei ar kine ki soh kba bad ngi sdang ban bam. Lane ngi ïaid ngi ïohi u jyntang piskot uba pur sha surok, ngi kheit bad ngi sdang ban dait. Hynrei haba ki Pharisi ki la ïohi, ki la ong ha u, ha khmih, ki synran jong me ki leh ïa ka bym bit ban leh ha ka sngi Sabaton. Ki Pharisi kiba wad tang ban kem daw ïa u Jisu, ki ong ba ki synran jong me ko Jisu ki la pynkheiñ ïa ka Sabaton. U te u la ong ha ki, phim ju la pule kaei ba u David u la leh mynba u la thngan, bad kita kiba bat u ruh, kumno ba u la leit hapoh ka templ, bad ba u la bam ïa kita ki pu pyni, ïa ki bym bit ïa u ban bam, lymne kita kiba bud ïa u, hynrei tang ïa ki lyngdoh hi. Ha kata ka jaka mane Blei, ha kata ka tabernacle ka jingïaseng, don ka jaka ka miej ha kaba ki buh ïa u pu pyni, kaba tang ki lyngdoh ki dei ban bam. Hynrei hapdeng ka jingthngan palat ba la jan ïap tyrsaw jong u David bad ki nongbud jong u, ki la bam ïa uta u pu pyni. Bad u U ong ka don kata ka nuksa na ka jutang kaba rim ba ki bam ha ka por ba ki thngan. Lane phim ju la pule ha ka hukum ba ki lyngdoh ha ka temple ha ka sngi Sabaton ki pynkheiñ ïa ka Sabaton khlem pep ruh? Kaba mut ki lyngdoh ki shet ïa u kpu, ki pynkhreh ïa u kpu, ki buh ïa u kpu, ki bam ïa u kpu, ki leh ïa kata baroh, kam long ka jingpynkheiñ ïa ka Sabaton. Hynrei nga ong ha phi, uba kham khraw ïa ka temple u don hangne. U Jisu kam ïalade ba u long uba kham khraw ban ïa kata ka jutang kaba rim. U kham khraw ma u ban ïa kata ka niam ka rukom jong ka temple. Bad u ong haba uba kham khraw u don hangne, un batai thymmai ma u ïa kiei kiei baroh, kano kaba dei bad kano kaba lait. Bad u ong hangne, hynrei lada phi la tip kaei kane, ïa ka jingisynei nga mon, te ym ïa ka jingkñia, phin ym da la pynrem ïa kita kiba khlem pop. U Jisu u ong ngam da kwah ïa ka jingkñia, ngam da kwah ïa kata ka jingbat pyrkhing ïa ki niam ki rukom, nga kwah ïa ka jingisynei. Bad phi phim don kata ka mynsiem jingisynei ba phi kynnoh ïa kine ki synran jong nga. Hynrei ha ka jingshisha ki long kiba khlem pop. U Jisu u ong ba kita ki synran jong u la ki la pynkheiñ ïa ka Sabaton ba ki long kiba khlem pop. Bad hangne ngi ïohi ïa kine ki kyntien bakhraw ba u Jisu u long halor ka jutang barim, halor ki 10 hukum. U Jisu u long U Blei uba la ai ka hukum, bad u dei ma u ban batai ka hukum. Naba u Khun u briew u long u Trai ka Sabaton. Ka Sabaton kam long trai halor jong u Jisu, u Jisu u long trai halor jong ka Sabaton. Ka mat 3K, u Jisu u shim ïa ka iktiar ban long trai halor ka bymjukut ki briew, ki dkhot ha ki screen ki jong phi. Ïoannis 8:24, namar kata nga la ong ha phi ba phin ïap ha kita ki pop jong phi. Namar lada phim ngeit ba nga nga long ma u, phin ïap ha kita ki pop jong phi. U Jisu kam hangne ïa ka bymjukut jong ki briew, ba u dei ma u uban pynïaid ïa ka bymjukut ka jong ki. U dei ma u uban synshar ïa ka bymjukut jong ki, ba lada ki pdiang ïa u kin ïoh ïa ka jingim bymjukut, hynrei lada ki kyntait ïa u kin ïap ha ki pop ki jong ki. Kata ka dei ka jingkam jong ka jinglong Blei. Lukas 12 lynnong ka dkhot kaba 8, nga ong ruh ha phi, uno uno baroh uban phla ïa nga ha khmat ki briew, te ïa uta u Khun u briew ruh un phla ha khmat ki angel U Blei. Hynrei jar uba len ïa nga ha khmat ki briew, yn len noh ïa u ha khmat ki angel U Blei. Ha kata ka jingbishar kaba khraw, ha kaba ka rai jong ka bneng bad ka rai jong ka dujok ka shong halor ka jingphla jong u Jisu. Lada phi la lehraiñ ban phla ïa u ha kane ka pyrthei, un lehraiñ ban phla ïa phi ha bneng. Lada phi la shlur ban phla ïa u ha kane ka pyrthei, un shlur, un kmen eh ban phla ïa phi ha khmat jong u Kpa, ha khmat jong ki angel jong ka bneng. U don ka bymjukut jong phi jong nga ha ki kti ki jong u. U Jisu u dei shisha U Blei. Ka mat kaba 4, u Jisu u pynpaw ïa ka iktiar bad ka bor ka jong u. 4a, u pynpaw ïa ka iktiar bad ka bor halor ki ksuid. U beh ïa ki ksuid na ki briew kiba shong ksuid. Ha kato ka por kaba u Jisu u ïaid ha sla jong kane ka pyrthei, ki ksuid ki wan ban ïaleh pyrshah, ki wan ban rung ha ki briew ban pynwit pynthut ïa ki. Bad kat shaba u Jisu u leit, u beh ïa ki ksuid da ka ktien jong u, da ka bor jong u, da ka iktiar jong u. Bad haduh mynta ruh, ha ka kyrteng ka jong u Jisu, lada don ki briew kiba shah teh ïa ki bor bymman, ngi lah ban beh ïa ki ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba don bor. Markos 3:11, ki mynsiem bymkhuid ruh, haba ki la ïohi ïa u, ki la dem khrup ha khmat jong u, bad ki la pyrta ki da ong, me long u Khun U Blei. Ki ksuid ruh ki ithuh ïa u ba u don kata ka bor bad ka iktiar. Ngi pule Markos lynnong kaba 5 ki dkhot 1 haduh 20, ba u Jisu u beh ïa ki ksuid na uta u briew ba shong ksuid ha ka shnong Gadara. Ynda poi hangta, kita ki ksuid ki la ïalynñiar, ki la ïalympat ïa uta u briew, namar ki la sheptieng ïa ka bor ka jong u Jisu. Bad ki ong, ko Jisu, wat pat phah ïa ngi sha dujok, sha ka ñiamra shuwa ka por, phah noh ïa ngi sha ki sniang. Ki ksuid kim pat dei ka por ba kin don ha dujok, ki dang don mynta ha kane ka pyrthei. Hynrei haba ki wan ban pynwit pynthut ïa ki briew, u Jisu u beh ïa ki na uta u briew ha Gadara. Ki ong, ngin leit sha ki sniang. U Jisu u ong, khie leit. Kita ki sniang ki la kynthih nalor lum, ki la hap ha um bad ki la ngam jyllop. 4b, u Jisu u pynpaw ïa ka iktiar bad ka bor halor ka jingpang bad ka jingïap. Ki dkhot ha ki screen ki jong phi. Markos lynnong ba nyngkong ki dkhot 29 haduh 31. Ngi pule kumno u Jisu u pynkhiah ïa ka kiaw kurim ka jong u Petros. Ka don kane ka jingpang khie shoh. U Jisu u rung hangta, u ïohi ba ka pang, u ktah ïa ka, bad mar syn ktah ka bor ka mih na u, ka bor Blei, ka bor jingpynkhiah. Bad kata ka kiaw kurim jong u Petros ka la ïeng joit na ka jingpang. Markos 1 lynnong ki dkhot 40 haduh 45. U Jisu u pynkhiah ïa uba pang ñiangthoh lieh. Ka dkhot kaba 42 ka ong kumne, te u tang shu la kren, uta u ñiangthoh lieh u la ïeh noh ïa u bad la pynkhuid ïa u. Ka don ka bor ha ki rmiang shyntur jong U Jisu, ba ka shisien kren jong U Jisu ka long ka jingpynkhiah ïa uba pang ñiangthoh lieh. Nangta ngi pule Markos lynnong ba 5 ki dkhot 38 haduh 43, ïa ka jingpynkhiah ïa ka khun u Jairos. Kane ka khynnah ka la ïoh pang, ki la khot ïa U Jisu ba un pynkhiah ïa ka, hynrei ka la khlad noh. Bad haba U Jisu u wan hangta, bun kiba la duh jingkyrmen ba lada dei ka jingpang te U Jisu u lah ban pynkhiah, hynrei namar ba ka la ïap te ym lah shuh ban khleh pat ïa ka. Hynrei sngap ïa ka ktien U Blei, Gospel u Markos ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 39 ter ter. Haba u la leit hapoh te u la ong ha ki, balei phi ïawin bad phi ïaïam briew kumne? Ka khynnah kam shym la ïap, hynrei ka shu thiah. Ka la ïap, U Jisu u ong, ka shu ïoh thiah. Kite ki la rkhie beiñ ïa u. Hynrei haba u la pynmih noh ïa ki baroh, kita ki nongrkhie beiñ kim ngeit te ba u don ka bor ban pynim pat ïa kaba la ïap. U la shim lem ïa u kpa bad ïa ka kmie jong kata ka khynnah, bad ïa kita kiba don lem bad u, bad u la leit hapoh sha kaba don kata ka khynnah. Te haba u la bat na ka kti ïa ka khynnah, u la ong ha ka, Talitha kumi, kaba long haba la batai, Ko khynnah, nga ong ha pha, to ïeng. Kumne kumne ruh kata ka khynnah ka la ïeng joit bad ka la ïaid, naba ka la 12 snem ka rta. Te ki la kyndit da ka jingkyndit bakhraw. Ki la kyndit namar ba ki pyrkhat ba U Jisu u don tang ka bor ban pynkhiah ïa kiba pang. Hangne u pynpaw ïa ka bor ban pynmih pat na ka jingïap, ban khleh pat ïa kata ka khynnah rit kaba la ïap. Saw ke, U Jisu u pynpaw ïa ka iktiar bad ka bor halor ka pyrthei ka mariang. 8:22 haduh 25 ka Gospel u Lukas, U Jisu u pynjai jai ïa ka eriong. Ki don ha ka lieng hapdeng kata ka duriaw Galilea, ki la wan kita ki lyer bah, ki lyer langthari, kita ki um jong ka duriaw ki la khih phaloh, ka lieng ka la sdang ban khih shane shatai, bad ka la don ka jingma ba ïoh kan kylla bad ba ïoh ba kin ngam jyllop ha kata ka um. Kine ki dei ki nongtong dohkha. U Jisu u dei u mistri. Ki dei ki briew jong ka duriaw. U Jisu u dei u briew jong ka ryngkew. Hynrei hangne U Jisu u pyni ïa la ka jong ka bor. Ka dkhot kaba 25, u la ong te ha ki, hangno ka jingngeit jong phi? Te ba ki la sheptieng, ki la sngewphylla, ki dei ong paralok hi, une u long uei shisha ba u hukum kat ïa ki lyer bad ïa ki um, bad ki kohnguh ïa u. U Jisu u la ong ïa ka lyer bad ïa ka um, long jai jai, bad ka la long jai jai, bad ki la lyngngoh ngaiñ ban ïohi ïa kane ka bor halor ka mariang, ka bor ka jong U Blei kaba paw ha U Jisu. Ka mat kaba san bad kaba khatduh, U Jisu u kam trai ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. 5a, u kam trai ïa ka hima U Blei. Mathaios 13:41, u Khun u briew un phah noh ïa ki angel jong u, hangne u kam trai ki angel, bad kin ïalum na ka hima jong u, na ka hima jong u Khun u briew, na ka hima jong U Jisu, ïa kiei kiei baroh kiba pynthut, bad ïa kita kiba leh bymman. Nalor kane 5b, u kam trai ïa kiba la jied ki jong U Blei. Mathaios 24 lynnong ka dkhot 30. Ynda kumta te ka dak u Khun u briew kan paw ha bneng. Te hangta ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin ïa lynñiar lympat haba ki ïohi ba u wan u Khun u briew ha ki lyoh bneng da ka bor bad ka burom bakhraw. 31, un phah noh ruh ïa ki angel jong u, ki angel ruh jong u, da ka jingsawa bakhraw ka turoi, bad kin ïalum lang ïa kiba la jied jong u, kiba la jied jong u Khun u briew, jong U Jisu, na ki saw lyer, naduh kiba kut ki bneng haduh kiba kut jong ki. Para bangeit ba ïeit, ka jinghikai shongtynrai jong ki bangeit ka long ba ki dei kiba la jied jong U Blei. Hynrei U Jisu hangne u kam ba ki dei kiba la jied ki jong u. Kaba mut u kam ha lade ïa ka jinglong Blei, ïa ka jinglong Trai halor jong phi jong nga ki bangeit, halor jong ngi kiba la jied ki jong U Blei. 5k, u kam trai ki angel U Blei, kumto kumba ngi la ïohi mynne. U Khun u briew un phah noh ïa ki angel jong u, bad kin ïalum na ka hima jong u. Ngi ïohi hangne ba ki angel te kiba long ki jingthaw ki jong U Blei, kiba la buh kyrpang ban shakri ïa u, ban rwai ha ki jaka bneng, ban shakri ïa u Khun bynriew uba ïoh jingpynim. Ïa kine ki angel U Jisu u ong ba ki dei ki angel ki jong u. Kine baroh ki dkhot kiba ngi la kdew na ka ktien ka jong U Blei, kine baroh ki jingbatai ki long ka jingpynshisha ba ka Baibl ka hikai ïa ngi ba U Jisu u kam bad u kup ha lade ïa ka jinglong Blei kaba pura, the divinity of Christ. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang baroh, ki para bangeit ba ïeit bad ki paralok baroh, na ka bynta ka burom U Blei.